Usamla basuk lang Khongwar u Vice President ke KSU Southeast Central Circle. Ula ong ba ke KSU ka kentu ya ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ni NHIDCL. Bakan chim khiab ha halor ka jingpentrai ya ka surak na Shillong Shadauki khamtam e ha ka than pen ursla. Khamtam hadin ka jingyap jeng kibriu na ka jinghap ki maw ha ka ni ka surak ka balabu jing ma bha ya ki pajba. Habakren Chikilal Pasai Kubor u Vice President Ulong Habakundu yak Executive Director ke NHIDCL ke sengkradep banyatai sani bha halor ke jingye ke bayadei bat kani ke surok badla ajing mut banti slope yaki surok nang ta banchna kendon yaki kendro hakijaka balong riat knang bakan pinskem yaka surok. Ulapin pau ke jingkmen ru hadin baka company kala pediang ban ailat yaki kontraktor na jela hadu nyongut nakish pongut balajit bakin trailang bat ketanat PWD ke badan hakatan penursla. Ula kerpat iki pajba khamtam kiduk bidan kam bailut kesan yaki jaka bakin yakren bad SDO Civil nang mendang ailat yaga company banchna yaga surang. Kum kaseng hina du pasdang nistho ba kane kam de kakam ka babet re kadon sibun ki jerwat ka ba kata ya kaya ting jang pajba kata ya ka im kayap ki nong snong ka jing pentrei ya ki jaka ki bariat kilhu ki ba isirkai dan nakata kadaw nakaliang kaseng nadu bangisim ya kane kamat ru ni klemsim nakata lenti ka ba long kluit kli lan de ka ba songshit ringi trei da ka bangi wad ya ki nadu na tanrai te menin kasngi kum kaseng nila ya led banyak kendu ya executive engineer yang ka NHIDCL hapok office yang u ka badan hangtai hapok nong mensam pada hadien ka jinya kren ka jinya thir ka jinya tai ka ba omduna ya ka sikinta steng te ka mat ka banengkong ka bangi lara Ahmad yang u executive engineer haka biade bat ka surok penusla kadai bangi bu ya ka jing mut ya ka NHIDCL balakum no kumno hakte ki benta ki bakiriat ki jerong kidai ban sim ya kata kanti banti slope ya kilum khanang bante lakam ya kata ki tua jong ka khandau kunjung ila ajingmut ya kiru bamdai banti tang ka jaka ban long slope rengi ong ru bakin sina kendon khanang bakani ka jing tua khandau kan yarap ban yadana ka jing tua khandau hakapor yur hakapor bajur slap te kamat ka baar ka ba ngistenat ba habang ilaya keren bad executive engineer kadai kajing mut jongi ban bu ya kata ka alternative route nika surak ka basipor banti nak kate ka benta ka badon ya ka parmau jong uba friction lengkhoi namar bangi yo i ba kate ka jaka ka bangi khot ka pomlom kalom kalong ka bajrong bat ka jing tua mau ka jia jan man lakasngi nakata ka daw ngila ajing mut ya uba la kumno andala poi ka por ba pentre kate jaka bakum ka company kidai ban thau ya kita kilat lenti ban snaya kata ka alternative road la ni ka surok basipor khnang bakanam khanglat khangti ya kalai kawan jong pajba ban pensuk ru ya ka company bakan tre ya ketika surok u executive engineer la pen pau bos ngutenat ya kata ka jing ajing mut jongi bat un saya keren ru bat kibor ki bahalor kan thup ru ya ka sarkar jela te sakawai ka jing ajing mut jongi kalong ba la kumno ka jing pentre ya ketika surok kinsim ya kita ki local engineer jongi ki banapo PWD department ni sutenat ban pentip ru ba menin kesmi executive engineer ula ya thu yang ni ba nakaliang jongka NHIDCL menhakini kisni kala khod interview kumba sipongut ya ki engineer trajaka te napdeng kita ki sipongut nyongut kila sim ya ki kumkinong trei po ka NHIDCL ndrei ni don hi ka jing sngo khonyo khenden namar ba habangi layak li bnia ni ong ba kini kidi ki engineer ki khna ki brang supasien dengi stenat ya kata kesenjam ka bangi lasim rengi la kentu ya ki bala kumno kidai ban ya keren bat ka PWD department jongka state government la ne jongka national highway bakini trelang khamtam ki bedai nakte ke nakatha jongi namar bangi maki kisnu thupai ke jinglong jongka lum ka jaka ka terei ka bron hakati ka jaka jongi bat maki kin ai ka jing betha ka babenia kumnu ban sedang sim nakanu ko benta jong kalum nakanu ko benta jong kimau banti ya kasurok khanang bakani ka bante lakam ya kene jing tua khandau ko bana kapor sakapor mereka bas ngusi pada dien bangilak poy kata ka benta u executive engineer laong bayakane ka kam ngilak de yakren kan upusin bat u deputy chief minister jong pi bana kaliang u deputy chief minister ula ko ngu ba
Empat ya kita ki officer, ya kita ki executive engineer jong la jong, bakinya terilang bat ki, ta ki nong penteri surok jong ka NHIDCL. Pausai ong ndala poi kasngi ke bala pa la nila dispute ya ki banlej ka taka spot. Kini ki officer ki kentaj banlej. Panya terilang bat ka NHIDCL. Te kalong ka ai ka bas ngolengok ba. Kumno ka Sarkar jela lani kumno ku deputy chief minister ba di pej ka PWD umla ban pen ko ngu ya laki jong ki officer la jong bakin aya ka jingya trelang bat ka NHIDCL khanang ban te lakam ya kani ka jing tua khandau bat khanang ba ka jing ti ya kani ka surok ka jing hai ka surok dau ki kan long ka bejai bejai ti